Haka stepsenya jong life way tarik risau haja pusau kumbah kapor arsiteknya kekenhuan ke basau pungut ki nongsong snong ke Paryong Eastern West Khasi Hills District bakentop ya ki samla kentai bat senrang ki longkmi bat ki rangba ki bala herta ki lami nala snong da bayat ki jat shadu shlong kene kekenhuan kala 1 point shlong kata jingking sirpi haka por sau siteng no paisngi haka baswa kene ke jing poi jongki na kalyang ki nonglum khubor shlong mil kila yo jing tep sapang kate ke jingwan yat ke jat jongki klam kanu ke daw bat ke bapen sngo lengo sisa na kate ke jaka la yo ban ring dor ya kate ke kenhuan ke bala yat bat sajaka sange kali hakli yodo Andala poya ke jaka yang kali la yo banyak keren batki haka baki la ong baka jingyat ke jat jongki naduk snong Paryong shaduk shilong kalong ban ken mau buram yaki long shwa man shwa jongki kila ong baki bala kham shwar ta yaki hi ki yathuk khana baki long shwa man shwa jongki ringkat ki jingket jingba ki wan shilong bat let phai pat snong da ka bayat ke jan ka khubor ka baki ai ka long baka jingyat ke jat ka wan lam sha ka kot ka khia hakum kane ka perthai le sok shong sok Kei ka bapen phalang sha kani ka jingwan ya ki jat jongki ka long baka dei ka jingya teli bat ka jingya long ka wei ka jingmot hapdeng jongki so kan mau ki den jat jongki long shwa kum tangi kwa ban bud biang ke baki long shwa ki jongi ki juyelam te ka dei tang kata hi ka ba ka penlong ingi kni sngi ba yo bani ya ki jat ndu sinong ndu Paryong ndu hang ne silong Por na sikat no kanta kasim por ipi bon poi de kacak ng tay na sinong gabi hangi slo. Khasaw kanta. Agni sa ngade mga hi ki kong bang don kata jing thumu ten rei masih yo bani tu khana kini ki perlok mo permarjan te ki ner ki don kata kam sim ban so kwa kuntang saya song meeting kuma astin lesin bat mi saya bu kini kesni kuntang saya Penong kini sengi bengi jat ndu sinong adu hang ni hagi sa kene kam ngim padon kerteng mu kenu ka kenja seng tani ka silong tang kum ka kenja kan hun bengi don ka jing ya kata ka jing ya mon lang klem don kenu kum kata ka competition lan ka ek tandai silong tang kum ba ngini su ya sang ba khnang bangin kan mau ta ki din jat yu kilong swa jungi ka ba kelelam nadu mun swa te kini ki phosnam ka ba lek ki me i jungi ki saje tu khana ong ba ba wan chelong ki saje wan ka kejat te dene kata daw ba ngiru isngo kwa ban bud kita ki dinjat ba kita ki me i kilong swag jungi ki juilam te ngiru menta ki kwa ba ki persang ban le ikne to kini ki long swag jungi ki ju wan berbor te ngi ru mi persang kata to ngin poi ngin poi hang ne silong kumba midon ki thumu Pagi sa menswa ka lenti kiyat ja lenti shortcut mo. Ja ka khambet ten rei mta ka ka surok oi ka khamba ten ka long ko bakang jangai pat. Ma ka long ap yat ten nung silong ken si samarang ten rei menswa de kiyat na sinong lait sa sene sa ti nong ba seleng khoi ki poi sa so yong kumta ka khambet ten dai mata ka kham kalan kene kusurok ki sa ngla so thau shu jing tha jing jiram namar melin mi ju melin te ten rei so ban aingu yo blei pat ba ula yalam ngi adu bangi poi hane kat kum ka jing thumu ka jungi kata ka dai jing sungu jungi ka ba ublei ula yalam dorang kat nang ba ki met ki ba telot ki jungi ten rei ngila ban poi kat kum ka jing thumu Kemdon ke jing pang jistom tane ke chong tang kum ka jing thaj jing jerem mo kin namla su ban yai ngu yu blai pan la yangi wala kalanti ka bajangai ru ngila la kumne bangin poi ha ka jaka ka bangi labu ka thong te nakarmen ba ki weru ki weru bakin la ban le kumba ngi le emta ki la ban budin ya ke jing le jong kilong swa em kalong tong ka jing ye sngo ba kum to kalong ka jing ye sngo ba bangin yu bat budin ye kilong swa langila na em ban budin biang ye kilong swa ki mam swa te kalong kubur ba ban mar ngidon ki bala ban poi ki jaka ki don ru ki ba kimla ni pun slur ki samla nginang ye tang susu ye kane hadinang ne bakalong ka jing mento ye ngi hiru akapur bangi mi na sinong
ngim satu re bangin poi adu hamne ngi ka thong jongi ka de tang hapo lingdo masin te daya nang to pat de dala iya slam ngim sngol le shu te gi poi adu ne Yami ar stang kum to te ka jingsam jongi halanti te haba hadu basdang ba mi hasnang hing la bu katang da kumnu la da long kabala ngin pen poi ma la bu katang kum tahi ka bam ngila sang tang ba ngi dan ngila ya halanti te hastang lanti ngi arung adukan ngi bam adukan ka khubor bangen ai ki padba kalong ba ki khamtam ki samla mo kin long slur ken ban le kum ne kum bangi le mangi te long bakin yo mo kamat ke bakoj bakia ru asangi asu tenat kalau dia ke balong ki ramba ki lailam namar kadai kaba nangkong ai de dai ramba hi hinta pada bala ai jung buding hinta pada banginya ya te nangkong peringi poi perkhat bakan ban yo bani poi kat ni nangkong inang poi perkhat long isya ong no le se haki spau khat ngut e anta pada tabaya poi pada kumbah sapungut te kata kalong kaba sutanat e bat hakabaki adon kini kirang ba pada kalong kaba shangan ka aim sim ni i yaladi tangi la su thai tambangi i kini kirang ba pada baki dang la ban ya te ka aim sim ngi pada bangi dun ta pring ni to sutro te kum kani hi pada kan penslur lang le se ki weiru ba kinang la ban ya banyak serang kum kini ke jajingyat bat ba maki run ta pring yo ka koi ke bat kin yo ban budin de ya ki longshwa man shwai ki dinjar ki longshwa man shwa juki haka jing per jimuci per khajunga te so ba ki reu ndai no no ta ba maki hinta pada ki kajing ya juki kamet juki hinta pada kalong ka ba klan sha hinta pada bat ngimla nujor bat kajing kot kalong ka bor juki hinta pada maki min shwa ki kit da ki phau kilo bat ki ya pada kalenti ka ba jangai tambah ngi pada menta ngi ngim dakit ta pada ngi shuyat kum ni tambah ngi so shamstami kata pada tamban poi sendiri tambah maki pada manusia pada kila ya jadu kata te kapan sutu yang ngi pada ba katno ba kita kiri hendai pada kilong ki ba kot ba khia ba ki ba klan ta pada ba kila wan solution ni bat kawai pada ngai i balong ba mentah hakni kajuk ba mentah bangi la le suk te kunta pada kapan poi perkhadi ngi pada ba ni so balong da yai tang hajan hiru enta pada ngila suthat tambah ndala nangkong ni artin yo bom poi ru enta tambah long dala ya sedang pada ngila yo pendep ya ka jingya jungi te ngaso ba kalong ka ni ka jingya nti kumni kalong ka ba mentoi palat na bataki kun samla ba wadi ki bala erang ba ru enta pada abala da ki ya canta pada kan pen koj pen ke ki ngila ju sngo bun hi ki nuksa na ki wei pada ba ki ba ju ya kumni kumta hinta pada ya jinga hinta pada ki ba ki step ane ki ya ja kapor bajan mir hinta pada ki yo ya ka koj ke bat ta pada ki sngo ba kalong ki kham khlan ju ha ki si ba wan lemar kadau kalong ba nadu ki por men swa men hundai la man oman nadu ki por ba hundai ladani don kam ban tit melu tit sarak 4 dot ngai ya jakjat na paryong na kansil ne mayrang samo kerwat kita gi bajan ki dukan wi ne kham ham man swa ki rutamen ki dang spong ki thu i pa i jungi ki lek na du pangkong sadu sane mongap hakapor ba ki dang spong takapor por ba na du ki khat khandai spa sipo kan kita ki por kan ki tu khana i kingi jungi te kasurok ku basnu ku ya te ngas kajing sem jonga kajing ya ne na du arsiteng bana poi sadu mairang ngaras ngobun berkhat ba kumno ki breu ki ba man dai ki la ban yai ban kit ban poi sadu mongap te ni ya dakak jat ni klem kit ngeli panglut ki cha lu kata kajing sem jonga ka khubor kajing sneu jonga nga sneu ban ai burom ya ki pait ki mait ki niba ki nisan te kum ki para kasi khara lagi di boy ni na wes ni na war lani nangno nano ba de kasi na jantiru ju te balai ni
kum kwa bat ngi kum yat mangi kum ne ngi sngu kan mau ik yaki pa ik me ik baton ni ba balong sua ngim da kenya kata te baro ngata ki kasi ki ju penon kam kata halu ki niam ki penon kam ki rong sua mansua Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jengki marbam kajing mat lani karukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya